Nga ay ngu blay sa sisin pat ha ka step ka bamenta. Ngis ngu yu blay namar ka jing ihit ka jong u ka jing isnay ka jong u ka ba ula penla yang i bangilong kumni ku bangilong. But ulapan kendu biang yangi ha ka step ling ba ka program. But nga ay ko blay ya pi iway puwe ki para mansim ki ba pet ya ka program ngingit bagalong ka jingker ku ya pi. Ngingit ka long ka jingker ku ya ka yung kasem ka jong pi. Ngingit ka long ka jingker ku ya ki babon ling ba ka program. But ka khubor ka ba don ban pen ken mau ha ka step ka long. Naga gospel ka jong Matthias ka long ka ba shipol but ka dikhot ka ba arpu pra. But ka ktiin jong utray ka ongkom ne. To what shifting te ya kita ki ba penyap ya ka met. But ki bomla ban penyap ya ka mensim. Henry pin kam shifting ya uta ubala ban penjot. But ya ka mensim. But ya ka met hadujok. Kani kalong ka jingkren ka jong utray. Jisu yala ki jong kisenran kat ba udang don. Ba uong yala ki jong kisenran ba kim day ban shifting. Kim day ban shifting ya kita ki bru ki ban penjot ya gamat. Kim day ban shifting ya kita ki jing ki bala ban penjot ya ga gamat ka jongki. Kim day ban shifting ya kita ki ki bala ban penjot tang ya ga gamat. Henai ublay ong kam shifting ya uta uba la ban penjot ya ga mensim bat ya gamat hadujok. Kani ka khubor ha kani ka por ka kren ya ga jingim jongi kum ki shakri ki banghet ki jong blay ka babon sien ngi shap teng ya ki ki bakan jado ha ga jingim jongi ngi shap teng bun sien ya ki ki bangi ki kendu ha ga jingim jongi ngi klet pat ban pai sho blay bon sien ngi klet no ban pai sho blay ngi shap teng ba ki ki bangi mat ka jingpang ka jing stom ka jing dok ka jing kerdu ka babon sen ngi mat ka jing im jongi ngi shap teng ya kita ki paro ngarong bat usoy tan ru ubalong uway na kinong penjot ya ka jing im ka jong ubreo ki sngi ki bamanta usoy tan upenjot ya ka jing im ka jong ubreo upenjot ya ka mat ka jong ubreo Henry umla pat ban penjot ya ka mensiam bat ya kata ka mensiam ublay uban bishar ong hagat ketian ka jong try ladangi pai no ujob kal nong ka baar ka dekhot ka basan ka ba ujob upen kan mauru ya kini ki kentian ka ba ong Henry hakmi hakakti jong me Henry tang ya ka jingim men pensa kadai ka ketian ka ba ublay ukren ya usoitan haba usoitan utenju ya ujob bagada jingpang ga ba ujob ulamat nadu kli hadu kejat ga jingpang to jao bal ublay ula ai kalat yu soitan ya ga ban tenju ya ujob Henry ula ai warning ya soitan bamen bet ban keta ya ga mensiam namar ka mensiam kadai ka ba ublay ula tau bat un bishar ya ga mensiam ki para bangit bayit ki parlok ki bayit ki jonga ki bala ban yo ngau ha kani ka por bat ha kani ka klip bat ya kani ka khubor ka jong utrai ka long bangim dei ban shifting yo tau soitan u ban penjot ya kani ka met ka jongi ngim dei ban shifting ya kani ka jingpang ka baban ha ka met ka jongi ngim dei ban shifting ya kani ka jingdu ka jingkerdu ngim dei ban shifting ya ka jing shakran ben ngim dei ban shifting ya ka jing sha nyu ben ngim dei ban shifting wala gi dei ban ya ya ka jing haba pinget ho trai ya ka jing em chong pi bat lada pi ship lada pi ya ya ka ta kalenti ka jong soitan pi shifting pi le ya ka mon ka jong ong ka ktien jong blay un bishar ya ka jing em ka jonga bat ka jongi dei na ka daw ka ba usoitan ulong tang unong syukor usoitan ulong tang unong penjot usoitan udei tang uta ubanom la ban ai ga jingsuk ha ga jingim ka jongi henai ublay un ai ga jingsuk ha ga jingim jongi om kumbaga protei ka ai bat ka ktien ga jong ublay ka ba pen kan mauro naga kitab jingpen pau kalnong ka ba arpo ka dekhot ka ba khat ar Bala pelit ya ke kitab, bala pelit ya ke waypad ke kitab ka jingim. Tela bishari kita ki bayap na kita ki ke ru ya ki bala tho ha kita ki kitab. Kat bakum ka jingle jongki. Kad khot ka bakhat san ka ong. Te jar uba om syam la syam bala tho ha kata ka kitab. Ka jingim labret ya u syakata ka pong kading.
ka khubor hai ka step ka ba krenyangi kalong babon hakisngi ki ba menta ba ki breu bat ki ba it ki ba sius pa ki jong blay ki penjat ya kata ka met ka jong try ki penjat ya kata ka met ka ba ublay ula tau ya ka jing em jong pe pi pen bang ya la ka jong em da ki ke jing snow ba par thai la ding pai hakisngi ki ba menta ngi i ba u drugs ula kata ya ki khon samla ki ba bon ki la jot ka jing em Henry ka jing jot ka jong ki ka long tang ka ta ka met Henry ya ka mensiam u blay un bishar ong ka ktien ka jong try namar ladang ngingim siap ting ya utrai mental landungin siap ting namar ong ka ktien jong blay ma udon ka bor ya ka ban bishar ya ka jing em jong i u blay udon ka bor ya ka ban bishar ya ka jing em jong i ha ka ka ski ka bakado ladang ngingim kala ka ba mot ladang im kendet benriu menta ladang im pai di no na ki ke jong ka pop menta lanungin pai pat namar utrai un sabishar ya ka jing em jong i namar ma udon ya ka bor ya ka ban plet ya ka kitab jong ka jing em bad u ongru bad un bishar kat kum ka jing le ka jong i wei pe jar u badon ya kata ka kerteng ha kata ka kitab ka jing em on yo ya ka jing em ka ba thamai ba ka jing em ka ba bom jikot Henry jar u bam don ya kata ka kerteng ha kata ka kitab on brad ya u sha kata ka pong ka ding ong ka tien jong trai namar kata ki para bangit ba ihet ki jong ka penken mauru na ka tien jong blai wei korin kal nong ka ba riu ka khot ka ba khat khandai ka ong hato phim tip ba kata ka met jong pi ka long ka ying shong u men siam ba khut u ba hapo jong pi ngitip ba ka met ka jong i ka met ka ba u blai u la design u blai u la thau ye ka met ka jong i Henry nginom la ban penjot ye ka met ka jong i Henry ngingim long try ye ka met ka jong i Henry u blai u long u try ye ka met ka jong i ula dep ong bat un bishar ye ka jing em ka jong i ye ka ben sim ka jong i ong ka tien ka jong blai baling ba jong ka step ka banga kwa ban pasha jingmut ka lamba jong ka step ka banga kwa ban ai jingmut ka long ba u blai u dap da ka jing e ye ki breu u blai u dap da ka jing e ye ki mensim ki ba kodor ba kwa ba ka jing em ka jong ha bat ka jong i la ni ba ka jing em jong pi kan jat no u blai u kwa ba pin yo ye ka jing em ka ba bom chikot u blai kwa ba pi pin penjot ye ka met namar ka mensiam jong piru ka jot ba da ka sngi ka ba khanto pin sha bishar ha kata ka khet ka jong try ki para mensiam ki ba yet ki jonga ai ba u blai un thau thamai ye ka jing em jong pi sha ba u blai un control ye ka jing em jong pi sha ba u try un te thamai ye ka met ka jong pi pai din no na ki ki barem ka jing em jong pi klet no ye ka ki ki barem ka jing em jong pi klet no ye kita ki ba pijum len ban le ka jing len ki bas nyo klet no ye kita ki ba piju bang man la ka sngi ka ba penjot ye ka met bat ka ba penjot ru ye ka mensim ka jong pi Henry u don pat u wei u ban sabishar hai ka da ka sngi ka ba khadu kalong ba u try un sabishar ye ka mensim ka jong e bat ladang ila le ye ka mon ka jong u bat lada ulap bangi don ye ka kerteng ka kitab chu ka chingem ngin yo ye ka chingem ka ba bom chikot lada ulap ba ka kerteng jong i kam don ha ka kitab jong ka chingem ka ba ap khmi kalong kata ka pung ka ding ka ba bom chikot namar ka ktien jo blai ka la ong wat u soitan ru don jaka ya u bat ha ka sngi ka ba khado on bread ya u sha kata ka pung ka ding bat ye kita ki nong bo jong u ka ba pen kan mau na ka ktien jo blai arpo jing pen pau shipo to bleun kerkhu lama ka ni ka khubor ha ka ni ka step ka ba menta u bleun kerkhu ya pi baro ki ba sngo bat ki ba shashkor na ka bata ka burom jong blai amen ngi ai ngo ya ma blai ko pa jing yu ba beneng sa shisin pat kan rat ha ka ni ka step ni sngo ya ka kerteng ya ba khoi tam ga joma blai na mar melong u blai u badap da ga jing it malong u blai u badap da ga jing snai malong u blai u ba kraw ya ki paro
And ingin da duai abalay lamang jo kani ka step kan rat bin. Lesi ki don kan rat ki ba syate ki ba syakom ha ki bod ka chingdom ha ki bod jong soitan ha ki bod jong boman kan rat bin. Ngada duai men pelai loit lam kan rat iki ba kum kita. Kidan ki ba melen ki jing melen ki ba sneu kan rat bin. Hani pelai loit ma me kan rat bin. Ki ba don ka jing melen ka ba melen ko try bandi ban im ka jing im ka balengkar kan rat bin. Ba ka jing im jugi ka jot ka met jugi ka jot ko try bin. Ani balong ublay uba men sabi syar kan rat bin. Hasyua ba kita ki ay kin ja kan rat bin. Tau dur thamai ki ba bon kan rat ba kodor. Ba ken yo lang ye ka jing im ba ka jing sok ka ba bom chikot. Na ba ki nga tuai ka kerting Jesus Christ. Amen.